Hakani ko video nga kwa ban batai phi kumno ban scan ya ka dur na ka scanner ha ka size ka barit hoi le si don bu na pne phi ki bala nang ya kani rei don kampat ba pintip ya ka ei ka banga batai ti hang ni manta ya kini ki lai tli phi ban da kan mau ba ba phi scan na ka scanner kala ban long kanu kuno ga scanner di ban kan mau ya kani ka mode ka resolution but ka format ngahang ni ngapanon kam ya ka Epson printer ka badon lang ya ka scanner tengah scan nakani ka scanner juga Epson but hakani ka banta jong ka mode phila banjit ka wei kala ban ka photo mode lani ka document mode ngajit da ka photo mode nang ta ka resolution persang ban ya ka barit khnang ba phindup suk ban resize la da don kam ban resize biang nang ta hakani ka image format ngajit ka JPEG phila banjit PNG kam lelei ka shongkat kum ka jing sngo bit ka jing sngo don kam ko jong pi nang ta sa scan kat ba kadang scan kum ni ngakwa brong pi ba naka kamera ru joka naka kamera joka smartphone persang ban shon ya ka dur haka size haka resolution ka barit khnang balada phi sei pat shaka computer phila ban penrit haka por ka bakloi namal ba lada phishon haka resolution ka bahe lada phi scan haka scanner haka resolution ka bahe kashubun kam ye phi ba phin resize na ka por namar kidon ki jai website ki don ya ka auto log out lada phi slam ya ka por ka baki ai ti phila ban wan ikum kini ki video haka channel ka jongi ka teklovinia kidon ki video ki ba batai kum no ban printer passport size haka por ka balengkot bat kiwei de temen ta kani ka bangi scan hang ni kala dep bat ka size jong kani ka dur hang ni kalong laispa ar pho sau kb pidang la ban prit chu ya kani ka photoshop lada ja ba ka website ba phi haban upload ya ki ni ki jat dur ki dokumen kapan ya ka size ka barin tilada kam ya hab na ka ba scan pila ban resize biang te hang ni kumbang ong laispa ar pho sau kb phi haban penrit biang te phi drag ya katu kadur ka ba scan kum ya kan ni hang ni kumbang ala de ban scan ngan drag shaka photoshop nga persang ban penrit biang namar ha ka photoshop la ban penrit kat kum ka jingkwa ka jong phi lani la ban penhe ru kum ju ti phi na ka image tab pin sayo ya ka image size tidak klik hang ni phila ban change lani pen ka labyang ya ka resolution kumba scan kawan hang ni ka menengi scan arspa resolution tementah hang ni ngin pen kelano ya kan ni arspa resolution ngin ai no tang shispa ada ai no tang shispa kan sa yerap ban penrit ya ka size jong ni kedur hadin ba phila dep ban ai shispa sai okay nang ta save no ikan ni ka file save as JPEG lani PNG ka shong ha ka jing snobit ka jong pi bat hang ni kan ka image size haka jaka bakan long maximum arspa phi persang ban ra no shaka barit persang ban ai medium size san kashong gat kum ka jing don kam ko jong phi haka ni ka video nga batai ba pindup snothu timanta kan ni ka dor ka banga la resize la penrit ka resolution ka image size menta kala poino setang shispa RGB bat menta la da yanujor ya ka original file bat kani kala long shisha ka barit na ka laispa ar pho sau kb kala hiar shaka shispa ar ti kala long ka barit temut kala yarap shibun na hagi don ki jai website ki ba phila ban upload hakani ka size ti kala suk shibun ni phi bala da phi ko ban prit shu ya biang kum jo hi hakajaka jong ka resolution phi pen kalano san nyo pho ne tongin ai nyo pho san ban shupun inuk sai phi ang ni
Nyo posan kala biang. Nang ta lada save biang ikan ka file ngan aino ka kerteng da ka small size 1 bapindu itu ngan ra no ikan ka size jong ka dur shaka lower size nga aino tang iwei sahit okay nang ta pada na pipe ikan ka dur kala hiar haka sau po khandai point iwei kibi te 49.1 KB kala hiar kala duna ka size tingang it's kem bagani ka video kala IG mentoi pi wat klat man ka sharing ina kapor kudai shibun